Tingin leban sedang ya kanika Bible quiz hakanika por ngin sedang bet daka round 1 na ka team Esther. Team Esther. Round 1 kadai syapang ka jingtau. Kanus ngi ublay la pendap ki jingtau ki jong ubaro. Haki Henrius ngi. Tingin pet par hakanika por hakini ki Henrius ngi ublay ula thau ya ka a but ha kanuka sngi. Team Esther. Ka jingkali ka baningkong na kabanta ka jongpi kadai. Ya ka sngi ubenai but ki klor la thau ha kanuka sngi. Ya ka sngi uklur but ubenai la thau ha ka sngi ka ba katno. Ken mau pidantang 30 second banjubab. Live pause second. Sngi baar 4 day. Teka jingkali kali syaka team Daniel. Keempat day ka jubab jongpi. Team Joshua. Ya ka sngi ubana bagi keluar la thau ha ka sngi ka basau. Tingin ay stop ti nam ta jongki kikiyo. Sun point na marka day ka jingkali naka team Esther. Jingkali nakabenta ka team Daniel. Hagaski ka ban kanno ublay ula thau ya ka sun beneng ka bangingi kot ka beneng. Hagaski ka ba? Ningkong. Wrong. Hagaski ka baar. Hagaski ka ba? Ngina syafti ka Joshua kalang ra. 5 points. Saisian part eka team Joshua. Kadi-kadi ka jingkali mentapat, bet-bet siya ka team Joshua. Piaban batay, hagasngi ka ba kanu, la thau, yaki doka ki bakraw bat ki bahe. Sngi ka basan. Hagasngi ka basan 4 day. Tikalit siya ka team David. Sngi ka balay. Sngi ka balay. To 4 day. Untip. Nakut. To. Team Daniel, pikwa ban cuba. Sngi buka? Sngi ke bahan Rio. Sngi ke bahan Rio. Ta syong 4 day sngi ke bahan Rio ru. Bunsin ken mau balingi wan hakanika. Jing syakri. Balingi don kaman wan. Pinha ban Sngaw tu ba piwan siya ka jing syakri piyo ya ka khatin ka jong blay piwan siya ka jing syakri je seng lani ki Bible study. Team Joshua menai ka ong do kha ki ba kraw ba ki ba he ya tha ka sngi ka ba kanu sngi ka ba piong sngi ka ba piong sngi ka ba san kadai ka sngi ka ba san Handray namar bang ong nga nga ra ya na shaway baro hang ni kilas dang ban artatin dan ban yang ban ong da ka jing slur la de ka jing scam ban ong ba kadai san kumno ka bakla kam bakla Ting kan ma ha ka GM ka jongi kum ki breu ki bala tep ya ka ktin ka jong blay wandang ila dep tep bakadai kum taru ngisdang ban artatin namar badan menur menu banum ya menjur bat kata handrei haba pitep bakadai hi na ka ktin ka jong blay nga kamshim la kran na kanugo jing tep dala di hi la ni ka bayos ngo kadai kat kum ka ktin ka jong blay ting haban yang hakata ban ong ba ka ka banga nga ong kamdei ka ba bakla. Tingin ay tap kti nam taka team Joshua what lada kilak artatin shipor. Handrei ki ay pa ka jubab ka badai ngin ay be ka 10 points nam taka team Joshua. Ngin lipat syaka team David hakani ka por. Team David pihaban batay hagasngi ka bakatnu ublay ula thau lani upenmi ya kijur kiso. Time's up. Team Esther. Kasngi ka ba? Lai. Ito nginan siya tapti. Kadai kasngi ka ba lai? Te 5 points. Kiyo sun point. Nakabanta. Kajubab. Kajing kali ka ba ar?
Lani ka ba kadu nam ta kanika round ka ba ningkong. Ka jingkali yapi team Esther. Haga sngi ka ba kanu kala mi ka duriau. Ladon ka jing penyaklat. Ka kendo bat ka duriau. Kata kala jaha ka sngi ka ba kanu. Sngi ka ba san padai. Team Daniel. Haga sngi ka ba padai. Team Joshua. Sngi ka maningkong. Haga sngi ka ba ningkong padai. Team David. La penlong ya kaduriau. Haka sngi ka basaw. Sngi ka basaw padai. Te mentapat ni ai lat syapi. Haga sngi ka ba kanu. Sngi ba? Tingnan kita tinam tay Andy kadi ka sngi ka ba? Lai. Te ka jingkali ka ba ka bani ka ba kadu nam ta ka Team Daniel nam ta ka round 1. Haga sngi ka ba kanu ublay ula penlongpat ya ki kenja ki baher. Haga sngi ka basaw. Haga sngi ka ba saw padai. Team Joshua. Haga sngi ka ba san ngano panartatian syo Joshua ngina si PowerPoint. Team Joshua kadai haga sngi ka ba san. Team Joshua kani paga jingkali nam ta ka jongpi ka basog ba ngatrai am tem ngidi ban I points nang ngim ban I points ma. Haga sngi ka ba kanu ublay ula thau pat ya ubreu. Sngi ba reu. 10 points nam ta Team Joshua. Bat ka jingkali ka ba kadu jong ka round 1. Haga sngi ka ba kanu la don pat la ni la penlong ya kamiet. Sngi ka baar. Sngi ka ba padai. Sngi ka balay. Sngi ka balay, so sorry padai. Team Daniel. Time's up. Joshua. Haka sngi baningkong. Haga sngi ka ba ningkong. Tagi na jing tau puti. Ka sngi bat kamiet kalalong haga sngi ka ba ningkong. But key score kilong kumni. Tika Team Esther ngina japti kilayo sun point. Wala da kim shim la jubab ka jingkali jongki hindi kilayo ban jubab ka jingkali jong kawai par ka team. Team Joshua. Ka Saupo Point. Tingin na tapti nam ta ka Team Joshua. But ngin ay tapti ro nam ta ka Team Daniel but David. Bangi Iman Sim mapinle bha ha ka round 2 but 3. Tingin na tapti nam ta jongki. Ngin late par ha ka niga 4. Shaka round 2. Round 2 pat nginum le ka bangi la le man shim tayo. Pin ay ka way ya baro. Ngan ay ka jingkali jonga. Bat pinha bantho marsun dab ya ka jingkali ka jonga ka porkan sedang ya pi mo lai minute pin yo teka ba pinha bantho ka day pinha bantho ya shipotli ki klam ha ka re Egypt. Time starts. Kanipat kadika jingkali nakabanta ki jongpi ki baishim banta. Mo, tekat baki kia thoi ka jubab ka jongki. Kadi ka jingkali nam taki audience. Pinhaban ai kerteng jong ki kun u Joseph bat ka Mary. Ladi ki shipara jong u Jisu na u Joseph bat ka Mary. Jacob. Joseph. Judah. Bat ki parakan thai jong. Bat ki para kentai. Okay. Tagi na siya takti namta Sabina. Henry don sa uway para shenrang bala tho ha ka Bible.
Mana betul? Saya iwai. Simon. Simon. Simon ba? Tang Simon? Okay. Tangin Anj Tapti. And time's up. Pin bono ki kulom jong pi. Bono ki kulom. Kalek no ki. Jubab jong ki. Okay. Pin IT siya te gidon ki shipotli ki klam. Te kanutli ki yo katakin yo point mo. Nam takaway ka klam. Shi point. Namar don shipol ada shipol waro shipotli mo shipol point. Tingin saya shemi ki score shibet hakabakut jong kanika quiz. Ngin lay pat hakanika por shaka round 3. Te haka round 3 pat hakanika sngi ngebu yaki kerteng. Mo pinhaban ai yaki kerteng jongki kpa jongki. Ka kerteng jong ki kpa jongki ni. Tingin sedang syah hakanika por round 3 pat ngin lay shaka team Joshua. Pinhaban ai kerteng jong ukpa u Methuselah. Keega kerteng jong ukpa u Methuselah. Ka kerteng jong ukpa u Methuselah u bala im slemdo. Karta. Time's up. Team David. Enoch. Ka kerteng ukpa Methuselah. 5 points ya ka Team David. Ka kerteng ukpa Methuselah. Kan ma uday u Enoch. Ka jingkeli pat ya pi Team David. Pinhaban ai kerteng. Jong ukpa u kanan. Uham. 10 points Team David. Uham. Ukun u Noah. Uday u kpa jong u kanan. Kabahadin pat ni pulih syapangka hari kanan. Kadai hadin ka kerteng jong ukun uham. Jingkeli ya ka Team Esther. Pihak ban batai. Ka kerteng ukpa jong u David. Dew Jesse. Tengah nak syapti, hendak 4 day, 4 your points, nama kata kami ka jingkeli pi. Ngi baru ngitip, ba u David u ukun jong nu, ukun u Jesse. Hendak ka jingkeli ya pi ka day, kerteng ukpa u Jesse. Team Daniel. Ka kerteng ukpa u Jesse. U badai ukpa jong u David. Team Joshua. Ukpa u Jesse. U badai ukpa u David. Team David. Oben. Obed. Tingin na tahu peti sun point nam taka Team David. Ken mau u Jesse u de ukpa jong u David. Henry ukpa jong u Jesse u de ru ukun jong no pite bu Obed. Tangin ai kani yaki audience lara fikwa. Ka jubab ka day ukpa u Jesse u de Obed. Obed u de ukun jong no. U Boaz. U Boaz to. Bafel tanto. You deserve a chocolate. To, nginya siya man. Kani baga jingkeli na kabanta ka Team Daniel. The Team Daniel kani kadiga jingkeli na kabanta ka jong pi. Pi pat pinhaban ai ka kerteng jong ukpa u Joseph. Henry jong ka Desmond ka barim, Henry Desmond ka Nongthymmai, u Joseph u tengah ka Mary. Ukpa u Joseph u tengah ka Mary. Ukpa u Joseph u tengah ka Mary. Time's up. Team Joshua. Team Joshua.
Time's up. David. Ukpa. Joseph. Team Esther. Team Esther ila akan ngakli. Nagi audience. Dan. Okay. Kumbang alia macam tayo, kidon ki jingkli ke bangi klem shim la juba, namar ngi kwa bangin ya syakmat. Namar kitu ngi save ki banduan ki quiz ki ba syakmat. Henry ya kanipat nga kwa ban juba hakani kapor. No? Nganum ra syaka tayo banwan. Namar kani ka long very interesting. Ba bun sen nangi habangi puli ka Bible le se ngi ya no ngimpoy perkat ya kata. Ken mau ka kerteng u Joseph. Haka Old Testament. U kpa jung u kerteng ayu? Kerteng u kpa u Joseph haka Old Testament? Jacob. But pins ngolungo u Joseph tengah ka Mary ru kpa jung u ru kerteng u? Kerteng u? Jacob. Pi baru si katangi puli ke Bible hendai ngi kan mau bai u Joseph kun u Jacob. Hendai katangi perkat bi baditang u Jacob naka Rachel. Hendai haka New Testament ru ladafin puli kata upapan kai tau ta u Joseph tengah ka Mary ru kpa jong u ru kerteng u Jacob. Kajingkeli naka banta ka team Joshua. Team Joshua ai kerteng jong ukpa u Jacob u senran u Jisu. Ka kerteng ukpa u Jacob u senran u Jisu. Ukpa u de u Sebedi. Tengin hashtag tinam ta Joshua. Si PowerPoint. Man baya keren syapang u Jacob bad u manu si para jong u Jacob senran u Jisu. Next question. Yaki audience. Manu beri si para u Jacob naki senran u Jisu? Yohanes. Good. To. Jingkeli na kabanta team David. Ai kerteng jong u kpa u Yohanes umdai u senran. U Yohanes nong penbaptis. U kpa u Yohanes nong penbaptis. Sakaraya. U Sakaraya. 10 points team David. Kpa u Yohanes nong penbaptis. Sakaraya. Ngin late part menta Shaka team Esther. Ka jingkeli jong pi kadai. Ka kerteng jong ukpa u Moses. Ka kerteng ukpa u Moses. Ke ka kerteng ukpa u Moses. Time's up. Team Daniel. Ka kerteng ukpa u Moses. Time's up. Joshua. Jochebed. Pak day. Kerteng ukpa u Moses. Telah kerngak klik tim David ru. Naki audience dan batip. Kerteng ukpa u Moses. Ka kerteng jong ukpa u Moses day Amram. U kerteng ayu u Amram. A-M-R-A-M. Amram. Ukpa u Moses. Lada fi kuat syuk ki coklat. Mana kuat coklat syuk? Pinhak ban jubab. Kerteng ka kami u Moses. Dan betip kerteng ka kami u Moses. Jochebed. Kerteng ka kami u Moses day Jochebed. Mana Joshua la ong Jochebed bakla kerteng kami di kerteng kpa. Tengin na coklat nam ta jongi alia. Ka kerteng ka kami u Moses day Jochebed. Bat kata pinshem na ka Exodus nong ka ba
Henriu kadukot kaba arpo pinshem shapang ka kerteng jong ka kemi baru kpau Moses. But kani kadi ka jingkeli ka bakado jong ka round 3 namta ka team Daniel. Pihak ban ai kerteng kpa u Abram. Ka kerteng kpa u Abram. Ka kerteng jong u kpa u Abram. Kpa u Abram. Team Joshua. Talak kerja akli Team David. Esther. Team Esther rolak kerja akli. Okay. Ta mana menjawab? Sabi biang. Okay. Ta ai mikrofon saya Sabina. Siapa pun jawab. Ta kanungun nang Hindi. Kanungun nang Hindi. Nang Hindi. So Hindi. Okay to. In hikai Hindi Sabina mo mentas ni. Ban nyo. Ta nyo. Apa Hindi we arlai. Nyo. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 nang ta? Tang Nang tang 1 2 3 hadu sat. Ta manu ba nang ban nyo? Manu ba nang ban nyo? Atau ai microphone ini. Ai. Dan pim nang ban nyo Hindi pilado prize. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nang ta? Nang ta? Bas. Bas. Okay, sama nu ban nang ban nyo ha. Syakmat jong das. Nadu iway. Ta nadu iway. Suki. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 Tera. Kanu? 13 Tera. Kpa jong u Abram? Tera. Nang ban nyo tera pilado prize. Ta nama inang ban nyo 1 2 3 4 tiki balala 1 2 3 4 hadu tera la tep kerteng kpa jong Abram dei tera ali. Ta sabi yo tang siteng tang hadu nyo banang ban kau ali. Tang 1 2 ta next hikai ban nyo daka Hindi hadu 100. Ta ali banang das. Ta ai ji tap ti nam ta ju ila nang ban nyo hadu das. Tega kerteng jong kpa u Abram. Dia lara fila nang Hindi la tep kerteng kpa de wei u tera. Kamut khat lai mo. Ngau ba. Wanu mia perkhat bong ba o kerteng kpa u Abram mut tera mut khat lai ndai. Kata di tangga kentien hapo Hindi tera mut khat lai. Dia kata gadeka round 3. Tengin peki score. Hadin ka round 3. Ka team Esther kadang sa ha. Sun point. Team Daniel 4 yo. Team Joshua tengin aja tak putih. Team Joshua Sun point tengin aja tak putih namta Team Joshua. But ka Team David kalayo. Lipo point tengin aja tak putih namta Jongki. Pins ngau sarong barok pimo piyo ban syong haduka round 4 mentaski. Namar ka points jong ka round 2 ngadang don hang ni ngin saya at shibet. Round 4. Ka bakado ka round jong kanika quiz. Ha kanika sngi. Ha kanika round pinhaban yathu. Kile ayu. Ka jingkeli na ka banta team David. Mantangin sedang na ka team David. Menba u Jisu u khot ikisan ran ki jong u. Banwan ban but na dien jong u baru wong iki ali tu but na dien jonga ngan penlong ipi kin dong tong breu. Hakata kapor. Kini ki Shipara u Petros baru Andrew kidang le ayu. Dang tong dok kha. Kidang tong dok kha.
baru ngis ngobe balong. Kidi ginong tong dok ha te obviously kidang tong dok ha. Handre pinha ban batai benya kidang le ayu. Team Esther. Kidang le ayu. Kidang penhabjar. Kidang penhabjar. Tingin nanti tak putih kata kadai ka jubam. Dari nomor kata kakting ka jong ublay ko ong mo benya bin pa bin lan pa lan mo ko ang kakting ka jong ublay. Mut ngi haban long benya. So 5 points ya ka team Esther. The team Esther ka jingkali ya pi pat kadai. Kadba u Simon bat Petrus kidang ya berat dia kajar ka jongki. Kini ki arngut ki si parapat badai u Jacob bat Yohanes ki pat kile ayu. Kidang yetre hakaling bat kupa. Kidang ya tray hakaling bat ukpa kadai nimpat dailun. Team Daniel. Time's up, Joshua. Time's up, Team David. Time's up. To, buong Eric. Kidang ya, tray hakaling bau kupa. Nih, kia tray yu pa. Pia babatay. Kidang yesna hakaling. Kidang ya shna ya ka? Ding. Liang. Oh. Ajan. Kia tray ho, kidang ya tray. Kidang ya shna. Handray umday basnay ka liang. Kidang yesna kajar. Kidang shna ya ka ja. Tingin ay 5 points ya ka team. Esther, namar ba umdan bajuba mo ngihaban 1-5 yang syapi bat pila yo handai pinyo tang steng namar ba kadai ho kidang ya tray bat kadai kidang ya shna handai kishnai ka jar umdai ba kishnai ka ling. Next jingkeli ya Team Daniel. Ken mau ha ka Bible la batai syapang kanika briu kabala pangmisnam kat arsenem. Bakalet ban kata ikirim yang janjong ujisu. Te kata kadiga jingja kat bada ujisu udang yad. Bakaniga beri kawan ban kata. Tiga jingkeli ke jong pi kadai. Hakaniga por ujisu udang mut ban le ayu. Bakaniga wi ka beriu kawan ban kata ya kirim yang janjong u. Umur ban lek ching jang jairas. Umut ban le yang Jairus stop. Ya ka team Daniel. She PowerPoint. Tangin ay shopti. Manba ja kaniga jingja ujisu udang mut ban le cha ka yeng u Jairus. Ta ka jingkeli nakabanta team Joshua. Kadai. Manba u Yohanes nong penbaptis. Upa yakisenran sya ujisu ban keli hautu medai mame utaya bangingi ap nengin ap dangwan da uwaipan hakani gapor pihak ban ai da jubab jong pi kadai uyones hakani gapor udang le ayu she point ya ka team Joshua hakani gapor uyones nong pen baptis yala de udang don ha ying bendi bat uyo snow syapang u jisu ba kita hikam ki ba u ule ka ba penlong pa di u ban pa iki senan ki jong u ban ikeli pa ka jingkeli sha u jisu jingkeli ya ka team David u jisu ule ayu pat hadin ba uyo snow ba uyones nong pen baptis ula yap. Bat kani kadiga jingja haka Bible bangi baro nyatep ha. Time's up. Team Esther. Ulale sekali layap sedang jingelap. Usdang ya ka jingelap. Kala jandai to. Handai ya ngadang kwa syu daki we paga juba.
Tim Daniel, pidang la ban yo point shu. Okay, la karnga Joshua. Pikwa ban jubab. Jisu le yu hadian kata ba u yo sngaw shpang Yohanes na pembaptis ba ulayam. Okay. Kani ka jubab runga ka ban ai balai na marba. Kani ka diga jingja hai bangi barong ya pulie bahang ya tep bahang juya hikairu. Shapang ka ba besar ki san hajar hiki taki patba moleng bau kupu bat kidok ka. Ya kata ka jingja barong ingitep handai lese pikshim la kampen le jingmon ba shwai kata ba unlet kadai ba uyoi ka kubor ba uyoanes na pembaptis dan syu laya ba kata ka penlong ka jubab kadai uji su kan ma ulet syakaba kenja syakaba marway handai kini ki patba ki bam ju eno uji su ban long marway haba ki yo ban tepar bang uji su udon hangta udon haba marway ba kenja kini ki patba ki let ban but hadian jong u. But day hadian kata par uji su par usngau sanay ki usdang ban hikai. But ban yalap ka baday. Henry pinim yo point sorry. But kanika jingkeli ka bakadu pat jongka Team Esther. Kanika diga jingkeli ka bakadu pat jong kanika round 4. Haba uji su ulet haying u Simon Petrus. Kasengkian kurem u Simon dang le ayu. Kadang kisyo. Kadang kisyo hoat kadai. Katia. Very good. 10 points team. Esther kajubab kadai kadang le ayu. Kani kasengkian kurem kadang tia. Mo bat balai katia namar baka kisyo. Good. But ka jingkeli ka ba kadu do mentah jong kanika Bible quiz hi barok kawai jong kanika sngi ka jingkeli ka bakadu kandei ya ka team Daniel kisenran u Jisu kile ayu ba penlong ya ki parsi ban ong pat ya u Jisu ba ki senran jong me kimbat ya ka rukom pateng la pateng. Kibam kongos ngi sabaton. Joshua. Kibam klem da tet kti ka jubab ka day kini kisanran kan mau kim tet kti shaban bam tika papelong ini parsi banong o kisanran jong me tikim bam ju bat ya karukom pateng la pateng namar hakarukom jong ki ju kalau ada ikan rukom nam ta jongki ban tet kti shaban bam ban sum habaki wanna shayo mo kita kidi ki rukom pateng la pateng to so far shopping in shimika score ka bakadu hadu menta team Esther tengin a jing tak puti kapoi hadu ar po point ka team Daniel shipo point ka team Joshua Real po sun point, baka team David, lipo point. Henry kito kim day kiba, yo lut pura, idang sapat ban at ya kiniki point. To. Inshim shwa ya ka team Joshua. Haka round 2 ngala ong pi ban tho iki shipo teliki klam. Kamut lada pila yo baro shipo pila yo shipo point. Henry lada piyo tang iweiru pidang yo hi shi point. Mo. The aingo you play team Joshua pidang yo hi she point. She point team Joshua +1 namar ki yo kaway. Nang ta team David. Team David ki yo sun point. Sun tli ki ba day na ki shipo. Ka team Daniel mo kanum late tang da shipo point. Handray plus sun point pilayo sun naki shipo but ha kanika round part kibayo bundu kadeka team Esther kiyo nakashipo piyo nyo teliki klam kiba day tingin aja tapti nam taka team Esther nakabantaka round 2 bayo nyo teliki klam kiba day naki shipo
Teman ta ngila yo ya ki winner jong kanika quiz haganika sngi. Tingin aj tapti nam taka team Daniel Kasan point. Pilaban yang team Daniel ko blai shibun pilaban le shaka jaka shong jong pi. Ka team Esther Lipo R point. Tingin aj tapti nam ta jongki pilaban yang man le shaka jaka shong jong pi. Ka team David Lipo Sun point. Aj tapti nam ta jongki but sngop ha ka team Joshua kin yang ki badai ki ba job ya kanika Bible quiz ha kanika sngi da kat no point Henreu point. Tina sapti ka ba jam nam ta jongki kini sawot kan mau pinyale shaka final jongka Bible quiz. Ina sapti menta ya baro bala shim benta ha kanika Bible quiz utrai nongkor kui pi danga pulia shusho ya ka Bible kumbangi juong ki kena mo pinlong ki kena ki ba start but ki ba smart ya kaban puli ka Bible bat ban duai.